Sniew te. Biang kan. Te shi lok te i don hi te i ka por bun ïa dom bun ïa ni bun ïa tim ïa mai te da. Dei kata ruh. Te ngan shu kylli da re beit mo. Nangne mano kham duna ban poi than sha ïing mane pa. Mano tam hi dang bah balang. Lai lai ni i dang saw ti. Ani sing blei lei. Ani ka thma sha khlaw. Ba heh ba pat ki mrad. Ta ka daw te, ngi ju kham i bha re ba i poi sha ïing mane. Hoi kin phi. U nongïalam thma te. Mo. Tirot Sing man na pha. Te, haba kumta, mano kham poi bha pat sha ïing mane. Poi te ngi ïa poi lut hi baroh. La ne ni iwei i rengsaw. Ai. To ba la palat te kane kawei hi phi. Bym jut treh hi ra shisien ban pep jingïaseng ruh. Ngi dang thiah kane la wan jingïaseng step. Wat ong hi ra jingïaseng miet ne jingïaseng step ne jingïaseng sngi ne. Bym jut treh hi ra ban pep jingïaseng tang shisien ruh. Long la kham poi bha te naduh kane hi. Ka biang kan bi smat kumta. Te phi leit jingïaseng beit man la ka sngi U Blei. Ot mama. Sngewtynnat ba phi ïeit ïa U Blei mo. Te ngan kylli jingkylli na phi kiwei mo. O mama. Phi tip shaphang ka Baibl? Ot nga tip. Te kaei kaba don hapoh jong ka Baibl? Don ka dur smai kong. Don ka dur smai kong? Nga ong hapoh jong ka Baibl. Nga kham ong ha kiwei kiwei ki kot. Hapoh Baibl ka mama, don ka dur smai kong. Kumno ta ka Baibl? Hato pyni? Ap leit sha mama, mama. Hau khie leit sha. A few moments later. Peit kane mama. Tepan! Hau to mat pyni u bah balang kumno ta ka dur. Hau kan to pyni lang lang. To peit pyni. Pyni. Dei te. Dei. Te haba kumno i, phi mut wan ïa selok ne phi wan peit lok ne? Baigan.